ha ka jinghikai ha u lum. U Jisu u la pynithuh biang halor u lum haba u la shah ïap halor ka diengphna, haba u la ong, ka la pyndep ïa kiei kiei baroh, bad u la ong, nga sliang na ka bynta ki briew. Haba u la kren 7 tylli ki kyntien ha u lum Kalbari. Nangta u Jisu u la pynjanai kata ka jingpynpaw jong u haba u la kiew na uwei pat u lum ha u Olivet. Haba ha kaba pyndep janai ïa kine baroh kane ka lai bynta jong ka jingim jong u Jisu, u Jisu u wan paw ha ngi ba ngi dei ban shaniah, ngi dei ban ïeit, namar ïa kiei kiei baroh ka la pyndep ha u, ïa kaba ki nongïathuhlypa ki la kren, ïa kaba u Moses u la hikai, ïa kaba la thoh ha ka kitab Jingstad. Mynta ngim donkam shuh ban wad shawei, hynrei aiti lut ïalade, aiti lut ha ka bor pynïaid jong u Jisu. Hangta ngin sa shem pura ïa ka jingïeit U Blei. Mynta u Jisu u wan ha khmat jong ngi da kaba pynsawa ïa kane ka sur, nga long u Khun U Blei, shahshkor ïa nga. U Blei U Kpa u ïeng hajan jong u ban ong ïa ngi sa shisien, shahshkor ïa u, une u long u Khun ba ïeit jong nga. Bad lyngba kane ka jingshahshkor ïa ka ktien, lyngba kane ka jingpyrsad kaba wan na ki por sha ki por ha ka jingim jong ngi, lyngba ka sakramen, lyngba ka Mass bakhuid, lyngba ka jingduwai shimet, ngi dang jan bad u Jisu, bad lashai lashisngi ngin ong, ïa kaba nga ïohmad, ïa kaba nga ïohi, ïa kaba nga ïohsngew, nga pynbna, nga im ha ka jingim. Ngi dei ban im ïa kane ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi, khnang ba ngi lah ban kyntiew burom ïa u Jisu man ka khyllipmat. Ai ba kane ka sngi burom jong ka jingkylla dur jong u Jisu kan nang pynngam jylliew ïa ngi ha ka jingngeit, ban shakri janai ïa u Jisu, ban aiti lut ïalade pura ïa ka jingngeit, ka jingjynjar kaba ngi ïakynduh shimet shimet ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka imlang sahlang, ha ka balang. Ai u Jisu un nang pynjanai ïa ngi lyngba kane ka sngi burom mynta ka sngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi.